kasngi ka bakman ya pi baro te menta kasngi ngan hikai ya pi ya iwe ikraf kenang bakala ban ya rap shu ya pi ban kynmaw ya ki jing hikai bang layo naga jing itu khana jong Samson ha gitu kita yo ki baladep no ti hang ni menta ngadon ya kani kadur pi in em kani kadur ti ngadon bat ya kani ka paper pi ti menta ngan kap ya kini kidur bat ngan serta ha kani ka paper Dia mentang ada cup yang kini kidul, dia mentang anta yang kini kidul, ha kanika paper. Dia kanika paper, hila aban keliap ha kanika rukom, dengan serta ya kidul hang ni. To mentang anta syaya ka, benta ka baning kong ka bangilah pet mo naga jingetuk khana jong Samson, dengan tak syaya kidul kibaya ha bat ketuga benta ka baning kong. Hakani ka benta ka baning kong niyo I bau Samson ude u nasar bakar pang jong ublei bat omdei ban khap yu snyu jong u ne ya utman jong u bat omdei ru bandi wan nang tade niyo I shushu u penyap yu using bat na using uyo ya ka rongap nang tade u kemru lai spatli kimersiang nang taru ninyo isu da kani ka siingap jong kakada upenyap ya si hajar ngot kirang ba jong ki Filistia do haka benta ka ba arpan ninyo I bau Samson ula itenat ya ka Delila bat dei haka Delila ru ula ngop bat ula syakap no ya usnyo jong u di ninyo isu ru ba ula tok haswa ba unsha khap ya usnyu jong u ula tok sha ya ga Delila lai sil u ong gumno ba la da te ya u da khom ya u da ki 3 ki badang m ba u ong ru la da khom ya u da ki telai ki badang thamai ki bampat pendan kam ba sakawe u ong la da tan ya usnyu jong u pamod un tlot borno henre kam shim la long kum ta Ti hadin bau Samson ula pai biang pat cha ublei ula ai biang kabor ha u bat ula pen khalan ya kipaya bat hak ta kasngi ka jingyap ka long shibun ban ya ta ka jingyap ka ula pen yap hak por bau dang em to minta pai ngala ada ta gini gidor hang ni te phila ban tho e ka khot spendat kum ba tho manga te bat sata sini sedin kenang ba phila aban kynmaw shu ya kanika tukhat te shani shakmat pan phila aban design hakanu kanu rukom tenga menta hang ni ngala na tho kum ni to ban pen kynmaw shu yangi na tho kani shaphang u Samson phila ban le hakani ka rukom kum ba le mangaru tang kum ni hi pai menta la itanat dai tom dei tang ba itanat rei ni tang shu pai menta ya gini kidur ni la kan mau dei nem ya ka jing hikai ka bani yo na ka jing itu khana shphang u Samson te u play on ker khu ya pi baro ba nget scam pi la yo shi kun ke jing khu ling ba jong ka ni ke jing hikai ba ling ba jong ini ikraf play shibun God loves me, He can do anything. If I run over here,
me, He made everything. God loves me, He can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's Word and I search for Him, He rewards me,